Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Workers Power of Meghalaya hakalai puai terik ubenai jemang arazara arpuai. Kala panjing pensai naga sorkar jela. Halor ka jingklak no dangshen jong ki arngut kinas ki balong ki nong ya kuntma bahakamat jong ketenat ka kot kekia persya ya kelam jingpang COVID-19 kabalawan len shop hagani ke jela Meghalaya. Dangshen ke jela kala sakhi ya ke jingklak no jong ke kong badap hun rapsang ka batrai kum ka staff nurse jong ke Negrims Hospital bat ke kong Manisha Turnia ka batrai kum ka staff nurse ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong. Ha ukarwa bala pa do General Secretary jong ke ke kenhon uba Kenneth Swear ula ong baka seng ka sngokhia hado kata-kata ya kini ki jingjia ki besngosi ki bala penmiru ya udak jingkeli ubah he laka sorkar bat ki hospital shimet ki penbiang ni em ki lat jingyada ya la ki nong trai hakum kani kapor baki dang don hapedeng ka jingye kuntma persya ya kani ka khlam jingpang ka Workers Power Meghalaya ka badi ka seng ba jong ki nong trai no bala po ka jela Meghalaya barokoi kani kapor ka pha ka jing solem si bahaya hasem jong ki arngut kinas ki belah klan ona kani ka partai haka jing yakun juki bat ka khlam COVID-19 haka juko por ka seng ka perparu ya ka jing solem si bahaya hasem jong ki nong trai hospital bat ki health center baper ki belah klan no na kani ka partai na ka daw ka jing yakun juki bat kani ka khlam ka khabansim ka bas ngokhia ka seng haka ni ka por kami iskmat bat kren bat banbu i kijingkeli Ahmad kibor penya jingki hospital shimet bat ka sorkar yakini kijingkeli harum kapaningkong bahatu kibor penya hospital shimet lani sorkar kibyamo ya kata karkom penya ya ka duty karkom ai ka duty karkom pentelun ka duty nakabanay lani hatu dan kiju kibril kila penon kam man la kasni man la tayo man la banay banle COVID duty kababu pat ya ka jing im jongki iway piway haka jing ma namarkat kum ka jing lap li jong kaseng ling bagi kat tu kat ni ki parlok ki jungi ki batrai hapo ki hospital ki health center baper nilam baka jing do na priwi ka de gawai ni ki jing ka baki no trai hospital ki kandu na kapor sa kapor bat kani ka de na du ki por ki balale haswa banwan kani ka khamru kabaat kalong bahatu kini ki jaka ajing sumar ki biang na em ye ki lat jing da kum ki PPE ki gloves ki mask ki sanitizer bat ki we de ki biar jing da ki bat pen biang ni ki nong tray hakapor baki rong ki COVID ward lani hakapor ki dan hapo hospital namar kumbangi TB ki hospital bat ki health center ki PHC CHC hakini bentang nginam la man tip mano ba positive mano ba negative henry kajingi kandu jungi yakinong pang kalong man kasngi bat man ka second namar katang tepat bay kibor badi pek baki pek bania khamtam halor kani kabalai kaseng kabu jingkeliru halor karukom penyat yaki jakasa hatu kadang long na em kummenchen snem hakaba nakalian kibor penyat chimet joki hospital bat ka sorkar kila penbiangi ki jaksa haki hotel baper lani haki school baper kana maki bahiyen jungi bat ka sinong kathaw kinam dan haka jingma daka baye kendu yangi ya kibatri hospital anda kila adat naka COVID duty di hatu kani karukom penyat kadang don na em hadu mentang kaseng kabu jingkeli halor kaniru kabasaw kabaka seng ka kwa banbu jingkeli gede halor ka notification kabaka sorkar jela kala permi haka khanyo trik mentaw banay arjar aphuwe kabaka kedok syai ba yakinu ki brio ki badan ya ka jingduna ki khotmet lani ki long kami ki ba armet kin light ban wan tray bat kin hab ban tray na la yeng lada.com te ka seng kabu ga jingkeli hakani kapor bahato kani ka notification ka trekam tangi ki long kami ki ba armet ki batray hapo ki office sorkar lani hatu kani ka notification ka trekam ru ye ki long kami ki batray
haki health center bat ki hospital baper hapo ka jala hi bro ko bat lada kani ka notification katrikam tangi ki office sarkar nakaliang kaseng ni soban ong baka sarkar kadi ban pek khmat ru shakinong tre jong kot ka khia ki be kandu jing e nakapor shakapor kapasan kaseng kakwa ban buru ya ka jingkali bahatu kini ki hospital shimet lani wat ka sarkar hiru ka penbiang na em ya ka kali ban lit shaw bat ban bu ya laki nong tre khamtam kum ha kani kapor lockdown namar kum bangi tibhi kinong tre jong ki hospital ki de ki basa kelem ka sor shilong teng don ki basa awat chidu shamau ngam seki than yo kor shilong na tadi ki don basa chidu ki than smith so ran kham bat kum ta terten namar kata kadaw ka sen ka kwa bu jing kali hani kapor bahatu ki hospital shimen bat ka sarkar kapet ka khmi na em ya kaniru namar kani ka de ka wai ka banta ka bakta tam kinong tre ka kot ka khia ru kamde ka basuk ba andala adep ka duty ania da kajan bat shwa perman shi duty ru kham tam ni le la da ka de ha ka por men mit kin hab bania da ka kajan te namar kata kasen ka bu ikini ki jingkali baro ahmad kibor pernya kibadi pen ya ka kot ka khia kasen ka karpatu ya ka sarkar ba kumba ka sarkar ka karpat di hipat ba ya ka jinge tre lang ka jongki banjop ya ka ni khlam covid-19 kasen ka karpat ya ka sarkar bakan pet bat khmi bania ya ka jing e ka bakinong tre jong ko kot ka khia kia kandu nakapor shakapor